Ngipdiang sa ubhaya pibaro ki paralok ki parajor sa sin syaki sawayom. Haka sen ka baningkong haka history jong ka football. Ya ka FIFA World Cup arhajar laipau on penlong hakin reu telikiri jong ki lightly ki daulenong. Baro sikata ya ka FIFA World Cup laju penlong kambon sen tang haka wekari. Badon ki kep bala penlong ha ar telikiri kumbala jia haus nem arhajar ar hakaba ka Japan bat ka South Korea kila yo ban ya penlong lang ya ka World Cup. Bad halai telikiri kaban jia haka World Cup arhajar ar punreu hakaba ka USA Canada bad Mexico kinya penlong lang ya ka tei ka World Cup. Ya ka World Cup arhajar laipau on penlong han reu telikiri kita kilong ya ka jingya la kais dang on penlong ha Uruguay Paraguay barha Argentina kibadai kiri na po ka dauba South America. Ya ki jingya la kai bakam den pat on penlong ha lai telikiri kita kilong ha Morocco kabadai kiri na po ka dauba Afrika bat kumjoro ha Spain bat ha Portugal kibadai kiri na ka dauba Europe. Paralok lese pin ngolngo balaya ka FIFA World Cup arhajar laipau on penlong jinadu on reu telikiri kataru haki lai teliki daulenong haka baka jingjingai na ka wei kari saka wei pat kan omduna ya kan reu hajar kilometer nada lengba ka lengsun kajubab ya kane ka jingkeli ka don hapo jong kane ka video na kata kadau pa ya kane ka video hadu ka bakun ya ka FIFA World Cup la penlong nengkong hakari Uruguay haus nem kat kendai spa laipau haka bakal lai telikiri ka pertai kila simbenta haka te ka World Cup bat ka Uruguay kala ora ya kan nam lado haka FIFA World Cup kat kendai spa laipau lada kay nado usnem kat kendai spa laipau haka baya ka FIFA World Cup la penlong haka sin ka banengkong hado usnem arhajar laipau kajing penlong ya ka FIFA World Cup kan dap sis pas nem hau teus nem na kata kada hukum kajing rakhe ya kan kajing dap sis pas nem jong ka FIFA World Cup ka FIFA kala rai bah ka sen ka baning kong on penlong ya ka World Cup haken reu telikiri ka pertai ki badai na ki lightly ki daulenong paralok kita kidai kidau balaya ka FIFA World Cup arhajar laipau la rai ban penlong hakin reu telikiri balada vidon kano ka jingkeli ka badon jinga dai bat ka football pila ban comments haka comment section jong kane ka video nginom la ban jubab iwei pa iwei ki jingkeli jong pi haka comment section hanrei kat bala ngin persyang ban jubab ya ki jingkeli jong pi leng baki video nakane ka channel nakata kadau pi haban subscribe ya kane ka channel kenang mapin yo ban page ya baroki video bang yawan ra nakane ka channel teta do midi sambiang haka wei pat ka video hublei sibun Audio Jungle.